Nga dap da ka jingsngewnguh ïa U Blei shisien ïa ka por ïa kaba nga ïoh ban ïakren bad phi. Bad nga ainguh ïa U Blei ruh ba phi shah shkor ïa ka ktien ka jong U Blei na ka por sha ka por. Bad ka ktien jong U Blei kam shym la long lehnohei, namar ba phi don ma phi ki nongsngap ïa ka ktien. Bad nga ainguh ïa U Blei ba ka ktien ka jong U Blei ka long kumta u symbai. Haba ngi peit shisha ka ktien ka jong U Blei, don kiba hap ha kata ka rud surok, don kiba hap ha kata ki maw, ha kata ki shiah, bad nga ainguh ïa U Blei kaba kham bun hi ka ktien ka jong U Blei ka hap ha kata ka khyndew kaba seisoh, ba phi dei ma phi kein, ba ka dohnud jong phi ka thrang, ka dohnud jong phi ka sliang, ba dei hangta ba ka seisoh. Bad nga ainguh ïa U Blei ba ka ktien ka jong U Blei ka ong ïa ngi kumne, lada phi pule na ka Salm kaba 107, ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne: Naba u pynkdang ïa ka mynsiem kaba thrang, bad ïa ka mynsiem kaba thngan u pyndap da kaba bha. Lada phi la thngan shisha, nga ngeit phi la khie mynne mynstep, phi la kwah ban peit ïa kane ka khubor, ïoh khubor ïa U Trai. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumno ïa nga ha kane ka sngi: Nga sngew ba phi la thrang, nga sngew ba phi la sliang, un pynkdang ïa phi, ong ka ktien ka jong U Blei, bad un pyndap ïa phi ïa kata ka mynsiem kaba thngan da kaba bha. Ba nga ngeit phin ïoh ïa kaba bha tam ha kane ka sngi kaba mynta, namar U Trai u don ban ai ka jingbam na ka bynta jong phi. Te dei hangta ba ka jingduwai U Trai, ba U Jisu u hikai, u ong beit, to ai ka jingbam jong ngi man la ka sngi, ha la ka sngi ka sngi. Ba nga ngeit ha la ka sngi sha ka sngi U Trai u ai ka jingbam lyngba kane ka channel jong ka Potternet, ïa kaba U Blei u la buh ha ka dohnud jong ngi ban sam ïa ka ktien ka jong u, ban sam ïa ka khubor man la ka sngi na ka bynta jong phi. Bad nga ainguh ïa U Blei ba ha kane ka sngi ruh ka don kawei ka khubor na ka bynta jong phi. Nga sngew kane ka por kaba nga dang kren, don hapdeng jong phi, hooid, phi kwah ban shakri ïa U Trai, hynrei phi don hapdeng kata ka jingwit ha ka mynsiem, namar ba phi tharai ïoh ba ki briew kin kren ïa phi. Lehse phi don ha ka jingeh kaba khraw ka jingim ka jong phi, lehse ha ka jingïadei ka jong phi bad ki khun. Phi sngew ba ki khun kim beit, phi sngew ba u kurim um beit, bad phi sngew ka don kata ka jingpynrem hapoh ka mynsiem ka jong phi, phin ong, kumno ngan shakri ïa U Trai lada ka ïing jong nga kam pat beit? Kumno ngan ïalap ïa ka gospel? Kumno ba ngan shakri ïa U Trai ha ki balang lada ka ïing jong nga kam pat beit? Lehse don hapdeng jong phi ha kane ka por, ym tang ba ka ïing kam beit lane ki khun kim beit, hynrei ka don ruh ka jingeh ha phi, ba kata ka long ba phi don shibun ki ram ki shah ha ka jingïadei ka jong phi ha kaba ïatreikam, bad phi don shibun ki ram phim pat lah ban siew. Bad mynta phi la ïoh ïa U Trai, bad ka don ka jingpynrem ban ong ba kumno ngan ïalap ïa U Jisu, kumno ngan im ka jingim kaba pynpaw sha ka pyrthei ba nga shakri ïa U Trai, katba kine ki ram ki snoh rynjang ha ka jingim ka jong nga. Te dei hangta nga kwah ban ong ïa phi, lehse don kiwei kiwei ki jingeh ruh kaba bat ïa phi, ne kaba teh ïa phi, ne kaba khum ïa u thylliej jong phi, wat ïa ka jingim ka jong phi, ïa kaba phim lah ban long laitluid ban shakri U Trai, phi sngew ba ki briew kin pynrem ïa phi. Bad dei hangta wat la phi ïaid sharum shaneng ruh ki briew, lehse kin ong ïa phi, kumno katai kaba dap ram kan phong da ki jaiñ kaba thymmai, ne kumno ka bam ka dih ka ibit ka ibiang ka ram pat shi rynjang. Phi sngew wit bha ïa kata, phi sngew don ïa kata ka mynsiem jong ka jingpynrem ba u Soitan wan ban pynrem beit ïa phi. Haduh kane ka sngi kaba mynta, te ka daw phim don jinglaitluid, phi sngew bym don jinglaitluid ban shakri laitluid ïa U Trai, ne ban phla laitluid ïa U Trai, ne ban im kata ka jingim kaba phi lah ban shakri shisha ïa U Trai. Phi sngew kumba shah teh shah khum beit haduh kane ka por kaba mynta. Nga kwah ban wanrah ïa phi na ka ktien ka jong U Blei, bad kata ka dei na ka Salm 137. Ka jingïam briew ki Israel ha ki sngi ka jingphet wir. Ka Salm kaba 137 ka ïathuh ïa ngi kumno ba la pynphet wir ïa kita ki Israel na Jerusalem, ba la ïalam ïa ki kein sha Babilon. Bad ka ktien jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ba kane ka long ka jingkylli kaba ki khun Israel ki kylli sha U Trai, ba kata ka long, ki ong kumne, ka ong, harud ki wah Babilon, hangta ngi la shong bad ngi la ïam haba ngi kynmaw ïa ka Seion. Hooid, harud jong ka wah Babilon. Namar ba ha ka kti ka jong ki, ki don kita ki kynjri. Ha ka kjat jong ki, ki don kita ki kynjri ba la khum, ba la teh ïa ki haba ki ïaid ha kata ka lynti, ha ban poi sha Babilon, ha kata ki wah jong ka Babilon. Ka ktien jong U Blei ka ïathuh, harud ki wah Babilon, hangta ngi la shong bad ngi la ïam haba ngi kynmaw ïa ka Seion. Haba ki kynmaw ïa ka Seion, ki kynmaw ïa ka jinglaitluid. Haba ki kynmaw ïa ka Seion, ki kynmaw kumno ba ki lah ban shakri ïa U Trai, ki kynmaw kumno ba ki ïa rwai ïa U Trai, ki kynmaw ïa kata ka jingkyrkhu, ïa ka jingsuk ha kata ka ri kaba ki don. Ki kynmaw ïa kata ka jinglaitluid kaba ki ïoh. Hynrei mynta ki kylli kane ka jingkylli, harud ka wah Babilon, hangta ngi la shong bad ngi la ïam, ki la shong lehse ka dei ka por ba ki shong thait hangta. Namar ba ki hap ban ïaid da ki spah mail bad ka thngan, bad ka thait, bad ka jrem. Bad ym tang kata ka jingthait kaba kynja doh, khamtam kata ka jingthait kaba kynja mynsiem, ka jingsngewsih kaba banbeiñ ïa ki, ka jingkhuslai kaba teh kaba khum ïa ki, bad ïa kata ka jingdiaw ka mynsiem. Namar mynshuwa ki long kiba laitluid, mynta ki la kylla long kita ki mraw. Mynshuwa ki don ha ka shnong lajong, mynta ha ka ri nongwei. Ki la sngewsih, ki la shong bad ki la ïam haba ki kynmaw ïa ka shnong ka jong ki. Ka ktien jong U Blei ka ong, ha ki dieng jaitbynriew hapdeng jong ngi, ngi la sdien ïa la ki duitara. Ka mut, mynshuwa ki dei ki nongrwai, ki nongïaroh, ki nongtem, kiba ïa hi hi ha ha da ka jingkmen, da ka jingsuk. Hynrei mynta kim lah shuh wat ban tem, kim lah shuh wat ban rwai. Bad kumta ki la sdien noh ïa kita ki jingtem, ki duitara jong ki ha kita ki dieng jaitbynriew. Naba hangta ki la ring mraw ïa ngi, ba ki la pan ïa ki jingrwai na ngi. Bad kita kiba la pynjot ïa ngi ki la pan ïa ka jinglehkmen, ki da ong, to rwai ha ngi ka jingrwai ka Sion. Ade, kaba eh than. Kine ki juh ki briew kiba la wan ha ka ri ka jong ki, kiba la pynjot ïa ka temple, kiba la pynjot ïa ka shnong ka thaw, kiba la tan mraw, kiba la pynïap. Mynta ki ong, rwai ïa kata ka jingrwai jong ka Sion. Nga sngew hangne ba kine ki Babilon ki kwah ba ki Israel kin rwai khnang ba kin ïoh rkhie beiñ ïa kata ka jingrwai ba ki rwai, ban rkhie beiñ ïa U Trai uba ki shakri. Rwai kein, u shaei uta U Blei jong phi? Rwai kein, ngin ïa sngap ïa kata ki jingrwai ïaroh jong phi. Ki mut ban kren beiñ, ban insult. Bad dei hangta, haba ki la ring mraw ïa ki, la pan ïa kata ki jingrwai na ngi. Bad kita kiba la pynjot ïa ngi ki la pan ïa kata ki jinglehkmen. Ki la ong, to rwai ha ngi ka jingrwai Sion. Te mynta ka dkhot kaba 4 ka ong, kumno ngin rwai ka jingrwai U Trai ha ka ri nongwei? Lada ngan klet ïa pha ko Jerusalem, to ka kti kamon jong nga kan klet noh ïa ka jingtbit. Bad hangne ka long kum ka challenge. Don hapdeng ka jingshah teh, don hapdeng ka jingshah khum, la kata ka jinglong mraw. Ha ka kti kynjri, ka kjat kynjri, la shah tan mraw hangta. Kumno ngin rwai ka jingrwai U Trai uba ai ïa ka jinglaitluid, ban ngin rwai uta U Blei uba khraw, ban rwai shaphang uta U Blei uba don bor? Kumno ngin rwai haba ngi peit i kumba U Blei um dei uba don bor, i kumba U Blei um don ïa kata ka jinglah ban pyllait ïa ngi na kata ka jingshah teh shah khum? Kumno ngin rwai? Rwai? Kine kin rkhie beiñ, wei uta U Blei jong phi. Ha ki kynjri phin rwai, shah teh shah khum, shah leh beiñ, la shah long mraw, phin rwai ïa kata ka jingrwai, rwai seh, ngin ïoh ban ïa rkhie beiñ. Hynrei ka challenge ka ong hangne, lada nga klet ïa pha ko Jerusalem, to ki kti kamon jong nga kan klet noh ïa ka jingtbit. Ba kata ka dei ka challenge. Ki ong, lada nga klet ïa ka Jerusalem, ka nongbah jong U Trai, to ai ba ngan klet noh ïa kata ka jingtbit. To ai ba ngan klet noh ïa kata ka jingtbit. Ba kine kim shym la rieh. Bad ka dei ka por ki phai sha U Trai ba kin rwai ka jingrwai ka jong U Trai. Kam pher la kita ki nongshun kin rkhie beiñ, kam pher lada ki wan ban pynrem ïa ki. Hynrei ngan rwai ïa ka jingrwai U Trai hapdeng jong ka jinglong mraw, hapdeng jong ka jingshah teh shah khum, ngan pynkhraw ïa U Trai. Hapdeng jong ka jingshah leh beiñ, ngan rwai ïa U Trai. Ïoh ba nga klet noh, lada nga klet ïa ka Jerusalem, ïoh ba U Trai u weng noh ïa kata ka anointing. Ïoh ba U Trai u weng noh ïa kata ka jingpynsleh kein na ka jingim ka jong nga. Lada nga klet ïa ka Sion, ïoh ba kita ki thylliej jong nga, ba ka kti kamon jong nga kan klet noh ïa kata ka jingtbit. Te u thylliej jong nga ruh un dam bit ha ka neng shyntur jong nga, lada ngam kynmaw ïa pha. Ka mut lada ngan ym rwai ïa pha ko Jerusalem, ka Sion, ka nongbah ka jong U Trai, lada nga ngam ïaroh ïa kaei kaba U Blei u la leh ïa pha, bad u thylliej jong nga un dam bit noh. U thylliej jong nga un dam bit. Ki da challenge. Ki ong, ka dei ïa ngi ba ngin rwai, ka dei ïa ngi ba ngin tem hapdeng jong ka jinglong mraw, hapdeng ka jingshah teh, hapdeng ka jingeh, hapdeng ka jingsngewsih, hapdeng ka jingduh jingkyrmen. Hynrei ngan rwai, ngan tem, ngan ïaroh. Haleluya. Lada ngan kham jied ïa ka Jerusalem halor ka jingkmen ba tam eh jong ka. Ngan jied ïa ka Jerusalem. Ngan jied ïa ka Jerusalem. Bad dei tang kwah ban ong ïa phi, hato phi long ne em kum ki khun Israel? Phi don hapdeng ki jingeh shah teh ha ka ram ka shah, shah teh ha kiba bun ki bynta ka jingim ka jong phi. U bymman u leh donbor ïa ka ïing ka jong phi, u bymman u thombor ïa ki khun ka jong phi, u thombor ïa ka kamai kajih ka jong phi, u thombor wat ïa ka koit ka khiah ka jong phi, u thombor. Hynrei phi nud em ban rwai ïa ka jingrwai ka jong U Trai, ban ïaroh ïa U Blei? Phi nud em ban kyrkhu ïa U Blei, ban pynkhraw ïa U Blei, haba phi peit i kumba U Blei um lah lei ei ïa phi? Nga kynmaw ha kane ka por ruh ïa u Petros. U Petros u len noh ïa U Jisu. Namar ba haba u peit ïa U Jisu, u ïohi ïa kata ka jingshah teh. La khum ïa ki kti ki kjat ki jong u. Ka snam kaba jaw naduh khlieh haduh kjat. La pynphong da ki pansngiat shah ïa u. La sympat ïa u, la jot ka met ka jong u. Haba u peit ïa U Jisu, u Petros u ong, imat U Trai um lah lei ei shuh ïa nga. Ki la kylli u Petros, ki ong, Petros, me mem dei uwei na kita ki nongbud jong u? Thik kumba la kylli ki nong Babilon ïa ki Israel. Ki Israel ki ong, em, ngan rwai, ngan ïaroh. U Petros te u ong, ngam ithuh. Namar ba u i kumba U Jisu um lah lei ei shuh. U la duh jingkyrmen, i kumba U Jisu u la tlot bor. I kumba U Jisu u la kut kata ka ïa ka por ka jong u, i kumba um lah lei ei shuh. Dei tang ha ka jaka kaba un ïaroh ïa U Trai, ha ka jaka ba un bud ïa U Trai, hynrei namar ka jingsheptieng ïa kita ki jingeh kiban wan, namar kita ki jingsheptieng, ki jingpynrem, u la len noh ïa U Trai. Hynrei nga sngew ïa phi ha kane ka sngi, wat ai ba phin len ïa U Trai wat hapdeng kita ki jingeh, hapdeng kita ki jingïaleh, hapdeng kita ki jingïashem ka jong phi ïa ka jingim ka jong phi. Ki khun Israel ki la rwai ka jingrwai U Trai ha ka ri nongwei, bad ki la rwai kam pher wat lada ki dei ban shah rkhie beiñ ruh, ki rwai ki ïaroh. Lehse por ba ki dang rwai ki wan ban thap. Lehse ka por ba ki rwai ki wan ban kynjat, ki rkhie beiñ, ki bynthiew. Hynrei ki rwai bad ki tem. Namar lada kim tem, ki ong, ai ba kata ka jingtbit ka kti kamon jong nga kan duh noh, lane uta u thylliej jong nga un dam bit noh lada ngan ym rwai. Kane dei ka por phi phin rwai. Nga sngew don napdeng jong phi, phi don ha ka jingpynrem, phi ong, kumno ngan rwai ïa U Trai namar nga dang shah teh ha ka kiad, nga dang shah teh ha u drugs, ngam lait. Kumno ngan ïaroh ïa U Trai, nga leh pop palat, nga im awria palat. Kumno ngan ïaroh ïa U Trai? Kumno kein ngan mane ïa U Trai? U Trai te tip u pdiang ne um pdiang ïa nga, tip U Trai u sngewbha ne um sngewbha ïa nga. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi, lada phi shah teh ha ka drugs, lada phi shah teh ha ka kiad ne ha ka kam awria, ha kano ka kam kam kai jong ka pyrthei, nga kwah ban ong ïa phi, kane ka sngi kam pher. Sdang ban tem, sdang ban rwai, sdang ban pynkhraw ïa ka kyrteng U Trai. Bad nga ngeit kine ki jingshah teh, kine ki jingshah khum baroh kin lait na ka jingim ka jong phi. Rwai beit man la ka sngi, pynkhraw ïa U Blei. Ba katba phi nang pynkhraw ïa U Blei, kane ka drugs ka nang rit, kane ka bor jong bymman ka nang duh, ka nang dam, bad kan kut noh syndon. Rwai, nga ong ïa phi kane ka sngi. Tem, ïaroh ïa U Trai. Mane ïa U Trai man la ka sngi. Ai ba kita kiba rkhie beiñ kin nang rkhie ïa phi, hynrei kin sa thait ban rkhie beiñ. U ksuid un sa thait ban rkhie beiñ ïa phi. U thait ban leh beiñ ïa phi, bad un hap ban pyllait noh syndon ïa kita ki jingeh kaba u wan ban ai ha ka jingim ka jong phi. Un pyllait syndon. Ba nga ngeit phin ïoh ïa ka jinglaitluid. Nga ngeit u ksuid un da ngiah. Namar haba u beiñ phi nang leh palat pynban. Haba u ksuid u ban beiñ ïa phi, phi nang ïaroh pynban. Haba u pynrem ïa phi, hangta phi nang ïaroh pynban. Phi nang pynkhraw pynban ïa U Trai. Ai ba phin tem, ai ba phin rwai, wat ai ba u thylliej jong phi un klet ban ïaroh ïa U Trai. Pynkhraw ïa U Jisu man la ka sngi. Pynkhraw ïa U Trai man la ka sngi. Kane ka drugs kan lait na ka jingim ka jong phi. Nga kren ïa phi khynnah samla, U Trai un pyllait ïa phi na u drugs. U Trai un pyllait ïa phi ruh ba na ka kiad. U Trai un pyllait ïa phi na ka jingbuaid. Lada ka dei ka jingbuaid spah, na ka jingbuaid burom ne, ka jingbuaid bor ne. U Trai un pyllait ïa phi na kine ki jingbuaid. Lada phi dei ba buaid niam, U Trai un pyllait ïa phi na kata ka jingbuaid niam. Ba phin ïoh shai u Mynsiem jong U Blei ban shakri U Trai ha u mynsiem bad ka jingshisha. Lada phi dang im ha ka awria, phi dang shah teh ha kane ka kam awria, phi ong ngan ïeh kumno, namar nga bsa khun lyngba kane ka kam awria. U Trai un pyllait ïa phi. Namar ba ka long kaba ma haduh katta katta. Lada phi dang im ïa kane, ïoh phi ïoh ïa ka jingpang, U Trai un pyllait ïa phi na kata. U Trai un pyllait ïa phi. Rwai ïaroh ïa U Trai. Sdang ban leit sha ki jingïaseng, sdang ban pule ka ktien jong U Blei, sdang ban duwai, sdang ban mane ïa U Trai. Phin i ka deliverance kan wan. Ym pher ki paralok ki lah ban beiñ ïa phi. Pha shakri ïa U Blei, ka kam jong pha kum kane pha leh. Ka pynrem ïa phi, hynrei nga kwah ban ong ïa phi, wat nym sngewrem. Lada ki briew ki insult ïa phi, wat ju sngewrem. Sdang ban shakri U Trai, U Trai un pyllait ïa phi na kane ka kam. U Trai un pyllait ïa phi na kane ka jingshah teh. Un pyllait ïa phi na ka jingkwah lalot ha ka jingim ka jong phi. U Trai un leh ïa ki kam bah ha ka jingim jong phi. Nga ngeit U Trai un leh ïa ki kam bah. Wat nym khuslai. Wat lada u Soitan u teh khum ïa phi kumba shah teh khun Israel, hynrei phin lait. Ki khun Israel hooid ki shah teh ym dei tang shi sngi ar sngi, 70 snem. Hynrei ynda la dep ka 70 snem ki lait. Compare katno sngi phi lah ban shah teh, katno snem phin shah teh. Hynrei kawei ka sngi phin lait. Namar ba phi, phi tem ïa kita ki jingtem jong U Trai. Bad ba phi, phi pynbna ïa ka jingkhraw ka jong U Trai. Phin lait lut na ki jingeh baroh jong ka jingim. Phin lait noh na kita ki jingshah teh, ki jingshah khum kaba u bymman u khum ïa phi. U Trai un kyrkhu ïa phi. Nga kwah ban duwai na ka bynta jong phi ha kane ka por kaba mynta. Trai, nga ainguh ïa me ko Pa, ba me dei U Blei uba dei ban ïoh ïa ka jingïaroh, U Blei uba dei ban ïoh ïa ka jingmane, U Blei uba dei ban ïoh ïa ka jingpynkhraw baroh. Ngi pynkhraw ïa me ko Trai. Don kine ki khun ki jong me Trai, hooid ki shah teh, ki shah khum ha ka bor jong u bymman, hynrei Trai, haba ki rwai ki sdang ban mane ban ïaroh ïa me, compare kita ki paralok ki la, ne uta u Soitan ko Trai, u kyrkhie beiñ ïa ki, u insult ïa ki, hynrei kin ym sangeh, kin ym sngewrem ban rwai ban ïaroh. Kin lait te Trai. Nga tip ba ka don ka deliverance ha ka praise and worship. Ka don ko Trai ka deliverance ko Trai, haba ngi rwai, ba ngi mane ïa ka kyrteng ka jong me ko Trai. Namar haba ngi rwai, ngi ïaroh, ka presence ka jong me ka wan hiar. Ka jingpang kin kynriah, ka jingdum kin kynriah, kita ki jingïaleh baroh kin kynriah noh ha ka kyrteng U Jisu. Nga kren ïa phi kong, U Trai un pyllait ïa phi na ka kam awria. Nga tip ba U Trai un leh ïa ki kam, sdang ban kyrkhu ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Sdang ban pynkhraw ïa ka kyrteng U Jisu. Sdang ban ïaroh ïa ka kyrteng ka jong U Jisu. Sdang ban ainguh ruh ïa kaei kaba U Blei un leh ha ka jingim ka jong phi. Sdang ban ainguh ïa ka jingïeit ka jong U Trai. Sdang ban ainguh ïa ka jingisynei ka jong U ha ka jingim ka jong phi. Sdang ban ainguh ïa ka jingisynei ka jong U bad ïa ka jingaiei kaba khraw tam ba U Trai u ai ha ka jingim. Sdang ban ainguh ïa kata kiei kiei baroh. Haleluya. Kane ka sngi nga kren ka deliverance kiba bun ki mynsiem. Trai, hooid ki shah teh shah khum kumba ki shong ki khun Israel ha ka rud jong ka wah Babilon. Haleluya. Kata ka Babilon kaba kynja mynsiem. Hynrei Trai, kin rwai ïa me ko Trai, kin rwai ïa ka jingrwai jong ka Seion, kin rwai ïa ka jingrwai jong ka bneng. Haleluya. Nga ainguh ïa me ko Pa, U Mynsiem jong me u wan, ka jingshlur jong me ka wan, ka jingpynshlur ka wan ko Trai, hooid ban pynshlur ïa ki ko Trai. Compare ka pyrthei ka ong aïu ïa ki, hynrei kin shakri ïa me ko Trai. Haleluya. Nga ainguh ïa me ko Trai, me pyllait mraw ïa kiba bun na ka jingshah pynrem baroh. Kin shakri beit ïa me. Compare ki don bad nga ha ka jingeh mynta, ka jingshah teh, hynrei kin lait te Trai. Nga tip ba phi phin lait, nga tip ba U Jisu un pyllait ïa phi. Ha ka kyrteng jong U Jisu ngi duwai, ngi ainguh. Amen bad amen. U Trai un kyrkhu ïa phi. Compare ki briew ki khot ïa phi da ka kyrteng kaba kumno. Compare ki beiñ ïa phi kumno. Compare ki pynrem kumno ïa phi. Hynrei phin lait haba phi ïaroh ïa U Trai. U Blei un kyrkhu ïa phi. Sa phone ïa ngi, sa wan ïakynduh ïa ngi ruh. Ngi don hangne ban ïasyllok bad phi, ban ïaduwai bad phi. Phin san, phin rangbah, phin khlaiñ, phin jop, phin long ki nongjop ki jong U Trai bad ki shakri ki jong U Trai. U Blei un kyrkhu ïa phi. Khublei shibun. Amen. Amen.